te hakban kon shop nga ai kuble pi I we pa we kan kapor ka bamata lengba jonga ni YouTube channel ka jonga te habang ngapet lingba ki social media kilat patai kubor ngala sosen ai bahaya iba arden kata ka dengan nongrim ka ba kamen sim ka jonga ka don ngas ngau sen ai ba hadu kata kata ya iba arden lem bat ka party ka pra hi barok ko we lem bat ka party ka jongi barok ko we ngong ye pi Henry pun kibas ngau kiba keno kiba kento kiba da kumne da kumtai ya iba arden ngong ipi la long kumba iba arden ile kam sniu la long kumba iba arden itu la long kumba iba arden ipun kelumar snong la long kumba iba arden i i i i i i lamler i saki lamler ngong ipi kini ki eke baro kiba iba arden hi yathu ngong ipi kini ke baro ki ka voice of the full party hi makahi maki kiba yathu yang ki paiba ngong ipi baro gede ki jinsha baro gede jinsha bat ngan nuti bat nong hanga por ka bamanta like na ka voice of the full party baro khot ki de tang ke party ki jimpen bit sudah la pide ki party simet la pide kino ki party ki ba pi yang pide ki tang kino penbit sudah lada phimde kino penbit ka jingkali ka junga ka por ka bamta lada phimde kino penbit lada pi kwa shisha kumba pi ong lada pi trangsha ban yalam ya ki briu ya karib ki ben riu dei tang ka voice of people labiang de tang pra labiang de tang ban pi krisyan ya ka voice of the people ka labiang te na mata jumpi te sak eipat sak epat ngong yepi balai ba pipi mi naka VVP mar balai ba ki wiki sengki percaya ya ka voice of the full party ngong yepi ki ba percaya ka voice of the full party ki klen la thang ki juat labam ngong yepi dei tang kinong bamdu dei tang kita ki balong mau jintut na mata kari ba jai bendrem ngong yepi ya ngasum senai bahaya iba arden bosyak kenok bosyak kentok da kumni da kum tai syak petobria wow ngong yepi lalong kumba iba arden itu itim kumbang ngong yepi namar kata kadau ngong yepi ko pa iba kun juga brim yo trap ngong yepi yang scam hakan ngrim what's ngap ya kita ki clean tang ki juat labam what's ngap ya kita ki AK baro tursha perang Krisyan baik tang haka voice of the full party ngipi ya menta kani kari kasi ke jengi ka kejing tok kejing keduk kejing ram ki marbam ki mardi kejing hiar kini ki mar ki mata ki mamangi hingiri nang ne ngipi tapi pai saki school sarkar ka ke badan nang tu ki hospital ke badan ngipi kini ki barok khot kuma karna ka por ngipi mano ba jenjar hi mangi upai ba mano ba jenjar ngongi pi jenjar bangi upai ba lada ka voice of the full party ka yo ha ka borndai ngongi pi ki jinge kem don shu dalelei ki jinge kem don shu ngongi pi don kini ki suri don kini ki mersiang don pat kini ki senpu ki ba wan wat dong wat poi ngongi pi kine ki ba wat dong ki ba wat poi ki ba wat dong wat poi ki ba sai bisni ya ka voice of the full party ngongi pi ngala apa hene ki de kita ki Chris Lamler ba ki de kita ki ksut te balai ngong kumta bapli ki briu khasi jengi ki badon se ki kapot ki chum jar ga jengki kim nang ban thia ban dem ki don ki ba text ki ba phone yanga ki don ki ba ong yanga badon nadu ba mi ka voice of the full party ngila kham sunshine ka man sim lada ka voice of the full party kayo man senshar kayo haka borlei ngoy pi mangi khasi hakana ka jaka bangi don nia lumlang kruisi jaka kumsi para